parlok ha kaban kong ngipan pau ke songo yau ble tarakan rat ha ka ba sai sian pat ula pani siambing ye phi bot kom jor yang ki pai pai be te kum ba bro pi te pi i ha ni ngi ngi la pla je ka video jing wi kong na po maulam ste sa than panusla ha ka ba i long i ba siam jan jar hap deng ke chingar met ni la jan yok lung but im dan wat tang ka bam ba in ai bam ya lau jong khun ba panja im dan te kum no in bam ya la de te kum no in kha khlung manta ai la jan yok lung te la pan pau hiru ba la da yap sayap la da im se im nang shu pan ong kum no hiru te hadien bana kaleng jongi ngalai kendo i ngi lai men sim ma phi pai ba pe lai men sim te pen hadien gitu video ka bangi palai Complete again.